Kanegede ko All India Radio Shillong ko kubor ban puledo Richmond Karluki. Kimat bokong san jong ko kubor mentaka step. Menteri rang bado kari ulapan pawe ke jing kemen namar ke jing state ke jing kekle biang ka yo ko kod hakari. Ha Meghalaya kandai pu prangut ki breu kali otmai ya ke jing pang COVID-19 nen kesni. Badu menteri ke tenat ka kod ka khia ke sarkar pedeng ulong ba ka Ayushman Bharat program kelawan ra jing kala ha ka rukom sumarpang. Ka kubor ke babnia. Menteri rang bado kariu Narendra Modi ulapan pau ke jing kemen namar ke jing state ke jing kekle biang ka yo ko kod. Baru ulong bakalong ke ba aimen sim wada pedeng ke jing ke balamat nakadaw jong ke jing pang COVID-19. Haba ai jing keren play ha ke jing elang ba shisin shisnem ke bade ke jing elang ke bah kesien ba khandai pulai jong ka Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry FICCI henen gesngi. Menteri rang bado ulong ba ke jing kedo ha ke yo ko kod ki ai jing kermen bat kari ke leo jing hikai shibon ha ki por jong ke jing Ulai buram na kebentakan ni syakinong seng kamla jong kisamla kinong rep bat baro kinong India. Ulong bagi tan nong kendong hakari kilamat ek jingkala bakrau bat kinong penon kam ek internet ek tan nong kendong ki kambon ban ek bah ki jakasor. Ha Meghalaya iwe ibreu ibadan yukunyang jingpang COVID-19 ibana ke distrik East Khasi Hills ila klat no hanin kesngi. Bat dakane ka jingdan ki baklat baro kalong shispa arpusan ngut. Ki kubor na ke Directorate of Health Services ki atho ba kandai pu prangut ki breu ki leo thamai ke jingpang COVID-19 nen kesngi. Bat dakine ka jingdan ki breu ke bedang doni unuk nyang jingpang hadu menta kalong henru spa sapu ingut. San pongut ki weipat ki la koit nen kesngi. Kidan laipu Italy ki containment zone habaro ko ke jilla menta. Armut ki breu ki beranu kenyang jingpang COVID-19 ke jilla Manipur ki laklat no hanin kesngi bada kini ke jindon ki baklat baro kalong laispa arpu arngut. Shispa nyopu nyongut pat ki leo thamai kini ke jingpang nin kesngi bada kini ke jindon ki bedang doni unuk kenyang jingpang ha Manipur kalong lai hajar san pu nyongut. Ha Nagaland sapu arngut ki breu ki leo thamai kini ke jingpang nin kesngi bada kini ke jindon ki bedang doni unuk kenyang jingpang kalong hendrus pa nyongut. Ha Mizoram kat nrengut ki breu kelio thamai kene ke jingpang nin kesngi bada kini ka jingdon ki badang doni uruk nyang jingpang kalong shispa kandai pu nyongut ki balaklat aga jela Mizoram kat ado menta ki don nyongut. Ha Sikkim arpu nyongut ki breu kelio thamai kene ke jingpang nin kesngi bada kini ki badang doni uruk nyang jingpang kilong laispa anrupu arngut. Ha Arunachal Pradesh kat prangut ki breu kelio thamai kene ke jingpang bada kini ki badang doni unuk nyang jingpang hadu menta kilong arspa anyup kundai ngut. Ki balklat aga jela Arunachal Pradesh kat hadu menta kidon sanpusan ngut. Ka jingdan ki bakot na ke jingpang COVID-19 hakari India kalakiu syaka kendai pusau poin pra kendai na ke chispa. Ha ki arpusau kenta tambalalet lai pulai hajar sauspa kendai pusau ngut ki breu ki bayo e ke jingpang COVID-19 ki lakot. Ki badang doni unu kenyang jingpang hadu mentah hakari India kilong lailak san pukundai hajar praspa kat kendai ngut. Ka jingdan ki baklat dengan ke jingpang kaduna bha bat kadai kawei na ki baduna tam ha ke perthai barok kawei bat kalong tang iwei point sausan na ke shispa. Ha ki arpusau kenta tambalalet sauspa sapu arngut ki breu ki laklat. Ka jela Meghalaya nen kesngi kalakan mau buram ya kalengku sngiap ke bachispa sapupra jong upatugan neng menza sangma ubre nongele latluit na pedang gigaro persya ke jing sensyar ki pareng ulat ke jelau satya pal malik ulong baya ke jing tip sepang ke jing em jong patugan sangma daiban ai syaki pateng bamenta kenang bakin tip badio jing hikai na Menteri rang ba ke jela Meghalaya Konrad Kongkal sangma ulong ba kumbalong upatugan sangma ki breu mentapat ki dibane kun persya ya ke jingle bamhok bat ke jingsha leben kani ko khubor ka wanchapi na All India Radio Shillong. Laitali ke jingblian bangi baro ngi deban buat perking banyada bat ban light na ke jingpang COVID-19 bat kita kilong deng mas ni jingdak mat bat khmut penjingai iwei na iwei pan habai dan lang hajo Sait bahaya kikti bat betah bahaya ka kemat bat le kita bonsin. Tung ini trelang bani le persya ya kejingpang COVID-19. Naga Shillong Station jang All India Radio ne beteng biang ya ke kubor. Menteri ketenat kakot kakia ke sarkar pedeng Dr. Harsh Vardhan ulong bak Ayushman Bharat program kelawan ra jingkala bak labak ha kerukom sumar pang hakari na ke baple jingmut bah hakilat jingyada.
Haba peniat ya kejingelang manrake ya ke Universal Health Coverage de Menteri Ulong baki ar ki benta jong ka Ayushman Bharat kata ki Health and Wellness Center bat ka Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kilala ban ajing sumar badunador ya ki babun ki breu hakari. Menteri ula peladru ya ka National Family Health Survey ka basan ka badan ki jing tep be dei bat ka jing bun breu ka koi ka khia bat ka bam jong kari bat jong ki jela bat ki Union Territory. Ha Assam ka jingyo vote na kabenta ki election sya ka Bodoland Territorial Council kalalong hinin kasngi hapdeng ka jing pahara ka paperking baha. Ka Bodoland People's Front ka BJP bat ka UPPL kilekhat baha batwan kam syakmat. Kidon saupo tuli ki seat ha ka Bodoland Territorial Council. Nadu balathaw ya ka Bodoland Territorial Council ha ka senam 8,000 lai ka Bodoland People's Front kalaju sensyar ha ka ni ka council. Baro ki jela latno ka Tamil Nadu kali ojing mentoy na ka scheme bathamai balatip kom ka Special Assistance to States for Capital Expenditure. Ya kini ka scheme lapan benada ka Menteri Platengka Kari menhaka khadar tarik urisau kum shibenta jong ka Atman Nirbhar Bharat. Kani ka scheme katmu banyarap ya ki jinglut jong ka sarkar jela ki bamat jeng na ka jinglum khajna na ka daw jong ka jing pang COVID-19. Kadadu mentai ki jing terwa na benta ka jinglut belatip kum ka capital expenditure bakot kendai hajar praspa nyup kundai klur tengka jong ki arpunyo tuli ki jela la menjur da ka tenat platengka ka sarkar pedeng. Menteri Ketenat Karep Karyang ke Sarkar Pedeng Narendra Singh Tomar ulong ba ka sarkar ka syemi kilat baro ban kentio ikinong rep bad ka kamrep kamriang hakari. Ulong ba kinong rep bakari kila sedang ban yonong na kijingkala balawan ra da ka Sarkar Pedeng. Halor ki jingtip na kinong rep hagari Menteri Ulong baya kini ki jingtip ania sam ban ai jingtip ya baro kinong rep halor ka jinglong jingman jong ka kendo ban ai jing maham lupa na kabenta ka jingwan ki jing shlei bat kiwe kiwe. Menteri Ulong ya kane haba ai jingkren ha ka Knowledge Exchange Summit ka Bashipho. Ka jela Manipur kalarake ya ka Nupi Lande ka ba Prapuway ha Nupi Land Memorial Complex ha kanong ba Impal nin kasngi ban kan mau kilong keme ki bachelor kbele khun persya e ka jingle ben bat ka jingwan ra e ka nem snew ka basyutaw hi da ki dole. Ha kani ka jingelang kan mau buram nin kasngi Menteri rang ba ka jela UN Biren Singh ulalong kongsan bat ulalet bo senteu hakimat sa kan mau. Menteri rang ba ulong ba laju rakhe ya kene kasngi man la kasnem ban kan mau ka jingslur jeng ki kan thai ka jela ke be khun persya ya ginong sensyar don bor. Menteri rang ba do kariu Narendra Modi ulong ba ke India om tang ba kala poi syakathong ha ka bay dai bat ka jingkala ha ka jinglong jingman ka sun beneng kat kum ka soskular Paris Agreement arhajar khatsan. Hendrei kalayat kampalat bani ka balaya soy. Haba ajing kren ha ka Climate Ambition Summit arhajar arpau ka belalong lengba ka internet bala peniat da ka United Nations ka United Kingdom bat ka France. Narendra Modi ulong ba ka India kala kentiyo ya ka jing penmi bor na kasngi na ka 4.9 gigawatt ha ka snam arhajar khatsaw sya ka laipun gigawatt ha ka snam arhajar arpau. Hagani ka summit kinong elam na kaleng ka prathai klewan lang ban syem jingkular bathamai banele persya ya ki jingkala ha ka jinglong jingman ka sun beneng. Daki hajar not kinong hikai school sarkar ha ka jela Tripura kila beteng ya ka jingeki ha ka sngi ka bahanriu henen ka sngi. Hadien ba ka yeng syari kala penmi ka hukum bat kini kinong hikai kila do kamno na kene ka hukum. Kini kinong hikai kila kantat ya ka jingterwa ka sarkar jela ban apply biang ya ki kam ki balait. Kini kinohikai ki bahapok kalama jong ke Joint Movement Committee kilong bakin yaki hado ba ke sarkar kanda thung kambyang yaki. Bat katto ka khubor kalakot akan nega step ka balawan chapi nak All India Radio Shillong. Ngipin kan mau yapi kinong sngap baha ka por prabajeng ine so baga Delhi Station na benta ka khubor ha ka ktin Hindi kaban bod ka khubor ha ka ktin Pareng ha ka por prashteng. Ngipin kan mau baha ka por kendai baje na kanega station penio eko kubor na kathan chite lammi ha ka kten Pareng. Kapor menta kala janda partat praduna san minute.